Ka jingkhlad kyndit jong u MP ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky A J Syngkon ka la wanrah ïa ka jingsngewkhia kaba jur bha hapoh ka jylla baroh kawei. Kane ka jingjia kam shym la pynlong tang ïa ka jingsngewkhia ïa ki nongshong shnong, hynrei ka la wanrah ruh ïa ka jingkylli kaba khraw halor ka jinglong jingman bad ka jingbit jingbiang ka tnat koit ka khiah Health Department hapoh ka jylla. Katkum ka jingïathuh uwei na ki nongap ka Rapsang Area Football Ground, uba la ïarap ban rah ïa u late Dr. Ricky A J Syngkon sha jaka sumar ka CHC Mawïong, u la kdew ba ki la rah hi ïa u Dr. Ricky A J Syngkon ha ka kali namar ka jingslem ka ambulance 108, bad haba la poi ha CHC Mawïong ki don tang ki nurse. U late Dr. Ricky A J Syngkon u la kyllon bad ym tip briew shuh katba u dang don ha ka madan football Rapsang Arena. Namar ka jinglong kaba kyrkieh ngi la ap ïa ka ambulance 108, hynrei namar ka jingslem ban poi ki la pynkit noh ïa u da ka kali shimet sha Mawlai Mawïong CHC. Haba poi ha kane ka CHC la lap pynban ba don tang ki nurse, ki nurse kiba la ktah ban rah noh kloi ïa u sha iwei pat ki hospital ba heh. Namar ka jinglong kaba jur, kumta la pynkit ïa u sha H Gordon Roberts Hospital. Hynrei kumba 8 baje 42 minit eiei la pynbna ba u late Dr. Ricky A J Syngkon u la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ha ka sngi kaba bud ki lad pathai khubor ki la leit ban wad jingshisha na kane ka CHC. Wat la ki heh na ka tnat DMHO ki la wan hiar sha kane ka jaka, hynrei ki la kyntait ban kren lane ai kano kano ka jingshai. Ki la pyntip ba kin sa ai ka kaiphod sha ka sorkar bad kim don bor ban kren sha ki lad pathai khubor. Lada ka jinglong jingman ka tnat ka koit ka khiah ka long kumne wat ha ki jaka kiba marjan bad ka nongbah Shillong, ka long ka jingshong syier bad pyrkhat ïa kaei kaba jia ïa ki nongshong shnong kiba shong ha ki thaiñ nongkyndong kiba jngai.